Ngai kublai pi barok ki basngap ya kani ka program ha kani ka por ka khubor bangini pusan mentana ka gospel Lukas lanong ka pesan kat khot khat ar pat khat lai ngala ai kerteng ini ka khubor ka khti ka papen kala kala jiru haba udan ha ka wei na kidi kishnong ha khmi ru ubriu ubaladap da ka jingpang tholi te ha bawle yo i yau jisu ula dem krup ba ula karpat yo u uda ong atrai la dem mon mela ban pen kho yanga ha bawla kner te la ka kti ula kta yo u uda ong ngamon to men long kho te kumni ru kata ka pang tholi kala ja no na u wei ubriu u balatap ya ka met jong u da ka jingpang tholi ula wan ban dem krup ha khmat u jisu bat ban karpat yau jisu ba un ban khia bat ban pen kho je una kata ka jingpang tholi u jisu mar kom tahi ula kner ya la kakti ula kta yau tau pa pang tholi bat kom ta la pen khia yu una kata ka jingpang yang tholi ha ka dustur bat ha ka imlang salang jong ki jiu kham tam ka to ko por jisu yau ba pang yang tholi la nyau ubriu ubom khoj Bau nono briu bapang yang tholi kat kum ka hukum jong Moses dei ban penkarpang ye u shabar jo ka shnong u hab ban shong ban sa marwei umla ban yakle bat ka imlang sa lang ban ye rung yami para briu ha ka imlang sa lang ula long u bom Vietnam bat ha ka Bible ka jingpang yang tholi ka dei ka symbol la ni ka dur jong ka pop ngila ban mudur yau ne u briu hadu kat no ka jing sngo le ran hadu kat no ka jing sngo kordit hadu kat no ka jing sngo bom Vietnam jong u hadu kat no ka jing sngo bom khoj bat hadu kat no kata ka jing le ran ka bau kit ha ka jing im jong u namar umla shu ban yerung yami bat ka imlang salang umla shu ban long lang kum ki wei henry ula hab ban pen karpang no yelede marwei penban ha ka bakum kata ke jing shem jong ka jing im ula pha yala ka jong ka jing im da ka ba perkhachu ya kita baro ki an ki dustur ki rukam jong ka imlang salang wot ha ba ula tip ba jisu ula wan shakata ka shnong ula wan shau jisu ula dem krup bat ula kaang ula karpat shau jisu bat u jisu ula sngosen e u ula kta ya ka met jong u bat kom ta la pen khia yu ka jingpang yang tholi ka dei tang ka jingpang ka bakta ya ka do henry ka pop ka kta ya ka mensim ka kta ya ka buram ka ijot ka kta ya ka ying ka sem ka kta ru ya ka jing im jong ubriu shabom jukut ka kta ya kata ka menta ka kta ru ya ka bom jukut jong ubriu ti ban pen khia yu briu na ka jingpang pop ban pen khu yu briu na ka pop ka dei ka kam ka ba omdan mano bala ban le ka dei tang uchisu wala jausnam na ka banta jongi ba dei na ka ta ka daw la da don na pring jongi ha gani ka por ki bi osngau ye gani ka khubor pila sngo bom khoj pila jot pila hab ha ka pop le se pila shate ha ga jing di drugs ha ga jing di kyat le se pila hab ha ka no ka pop ka ba pila sngo le ran mentai la ka jong ka jing im ka wan ka jing sngo rem ka wan ka jing sngo le ran let's say la sha pet po ye pi la sha nyo ben ye pi let's say pim sngo ye reng kat shu bat ke jing im jong ki marjan marpa ke ying kasem lani bat ki paralok parajor bat ki briwa ka perthai pim sngo ye reng kat jing im shu bat ki namar kata ka pop ka taplup i ke jing im namar pila kelon pila ur pila ha pila sha te sha khum ha ke jing im jong pi henry ka khubor ba bha ha ke ni por ka long ka ktiu jisu ka don ban kener chapi lada pi khot ye u lada pi karpat ye u lada pi dem krup hakmat jong u ban karpat ka ktiu trai kam long ka bala penlengkot no ka ba kamla ban kener chapi ban kta ye pi ban pen khoj ye pi na kata ka jing bom khoj ka jing bom man na kata ka jing bom Vietnam bat na kata ka sang ka bom khoj ka ba jaklia baro jisu la ban sait ban pen khoj ka snam ka jong u dei na kata ka daw ka khubor ha ka por ka lit chapi ki ba dan up ding ka jing pen rem ki ba dan up ding ka jing sngo le ran ki ba klakit kendung
hagalong renyeng jong pi ya ka pop ya ka jing le ran pila hap pila sha te la sha kum haga pop haga jing boman kibriu ki isi ya pi hayinga sem kim su tanat chu ban kren ya pi namar pila ngop haga jing di kiat haga jing di drugs namar pila ngop haki jing sniu ki babon jat ya haga jing em jong pi kalok jong pi kala be no ya pi ki khun jong pi kala isi ya pi kin men jong pi kim kwa shu ban kren ya pi ki para jong pi kim nang shu ban buram ya pi wala pi deu men la ne kan men pi deu briu ba don buram pi deu briu ba nang ba start pi deu briu uba biang ha ki banta ki ba per ha ga jing em henry kumno ka accident ha ga jing em jong pi kala jia pil accident bat ka pop pil accident bat jing jia ha kata ka jing em jong pi ka ba pilas sngo ja buram ka ba pilas sngo le ran Jisu je pi ka kti jong u ka ba phla kala ban kta shepi ban pen khoj ban kantang ye pi ka kner shepi la da pi wat ye u la da pi dem pi khot karpat ye u Jisu bal pala im yo Petros naga jingyap jalop ha ka ula ban pala im ru ye pi naga jingyap jalop ha ka pop naga jingyap jalop ha ka jing khuslai jing susi ka jing dap ram dap sha ki bala taplup ya ka jing im jong pi jing du jing karmen ka jing im ktiu try kala ban pelat im ya pi Jisu ya pi bat ngan duai ke ni ka por play bok pa jong i ba habneng kerteng Jisu ban nasa de khun jome ngan duai ke ni ka por a play jonga naga bantag tu bi asngau ka ktien jome ki ba sngau thu ba ka jing im jong ki ka don jing ade ba ka ni ka khubor bala karen try tau tamai ki ban khoj ban kantang play pen im yaki rapat yaki try na kata ka tlius bo rapat yaki ko try na ka pungti ahor jong ka perthai jong ka pop pen thamai pen khoj pen kantang yaki bat kin long ki briu jomi ki ba kordor ha kerteng Jisu amen.